Hagani ga jenmit ka ba mentang ya don kat ni hagani ga ying jong ka jing shikri ban pen krau yo trai na sio ban ai ku blei pi baro haga gerteng ka ba tiang tambat ka ba don bor tang ku jong trai nong ka nim jong yu Jesus Christ na sio ku men chikade e ba nudu ba sedang jong ka jing shikri blei ni la yo sio ya ka jing don rengkat ka jong men se mo ko ya ga ni ga jaka de shisha pi la pen trai kam ya ka jing kai ka ba pi yo aga ni tio ba la dem Abang wat pensiusi yang mensim berkoi ublay. Kadai ke part 1, bat mentah ke seni kadai ke part ke baar. Kadai ke mentah ke baar. Siau ban ai kublay ki ba wan temai don na pleng jong ki ko ki jong try ki ba le bet na ki snong ki ba ni jangai ba. Ban 1 point mentah ke seni bat ki haban le pai. Hadin jong kadai ka jing hadin ba wai jong kadai ka jing shikri. To blame kur kui ke jing wan ke jong pi. Ngai skem utrai unyo ban kerkuro bat ige yeng kesem ke jong pi para koi ya ke jing don kam ke jong pi namar ba pi trang pi angnut ban wan poi shedu chene ban yo sneu ke ting jong trai ya ke jing trang ke jing angnut ke jong pi ublei un juba kublei shibon ya pi ki shekri ke jong trai ki ba la kershani nga ha ke jing duai ma la ka por ndai tang ke jing duai ndai wat ha ke jing ai shibal kam ke jong trai dalam nadai bapi kersan kalau kau bersitong ina ban ya keleng ban ra iba keti ujung try kita jaga ke banga like ke ba kam jingai ke tiga besniu but happy ban yo jing kersan nama ngasing tu le pim kersan kalau sitong bat ban pensiuna iba keliru temenin ngasing tu jingai ke senang banga ya kelentiru ke jingai kelentiru ke kharu kharam andai penbam ngakin mau nega benta jong pi nama pim I no aki por baro kublai shibon kam tam le ya ka jingduai ka bakor dor ke jong pi menin ni poisu ni wansu kadai galanti ka jingai hadu si spa live 1 kilometer nang ni juai aba kain bat lek bat wan aspa anyego kilometer kamdai ka masuk naingo yo try bagi kun ki sekri yo try hang ne hapo habalang jongi hajawai upapa bat ime bat sajowe tagani ka por ngan penslam show ban keren namar ngan keren ni ku por ngan penslam ta namar ngin yo ban ya duai hakamal jong try ngan teng ban hikai gani ka jinkai ka ba ong wat pension si yo mensim ko ublai ya gani ni la pensiong nong rim kat kum dengan di city jong oxopol siginong episodes kalau nong ka ba sound kat ka ba live ngan pulika kum ba kalong pada din jong kata ngan sedang ikaban hikai but ketika jong try ka ong ne to what pension si pi yo mensim ko ublai ubala shon sharp ye pi hadu kata kesni ka jing sius pa Sejak dengan pulika, tu wat pensiun si pi yang mensim berkoi ublay, ubah the shon sharp ye pi, hadu kata kesni kajing siuspa. Ni siang tu kamu kajing shikri blay, ni namla ban im klem mensim berkoi jong try. Ni don kampalat yang mensim berkoi, namar lada klem mensim berkoi jong try, kajing shikri jong ikan kelalong kajing shikri kabakan jado. Negara daun bangin yo ya ke jing shikri ka ba priang hune ekma jong trai ni don kam palat yo men sem ko jong trai ni don kam yu ha gilyang baro jong ka jing ga jongi pi kilong kmi kilong pa pi don kam palat yo men sem ko ne ka benta ban sneng ina menta ki kon ki kti ki jongi negara de bo brigu jongi ni namla pi ki samlaro pi don kam yu ka bor jong men sem ko na mar ban im ga jing im ka ba ko ka ba kentang ka ma jong trai lem de dai de jing rap jong men sem ko pi namla negara daw kan no galong ka ba don kam ban don yo men sem ko negara daw ban yo men sem ko nyai sa hapo jongi ngim dai ban pension si yo ngim dai ban pension si yo pitim abai keren si pang mun sem ko kumbangal kum jing pen ken mau ika bangal hikai ya kan ika baladep umun sem ko udai hi ublay namar ni shikri yo blay lai hawai blay pa blay kon ublay mun sem naga daw kan ika por pi dei ban siong to habai keren si pang mun sem ko ni dei ban siong to udai ublay udai long town
Udai baladap iki jaka baro, udai balak banle iki eke baro, ubayit iki eke baro, ubatiblut iki eke baro, uta udai umensim bakoi. Nagadau ni hamban pensio bhayu hakipor baro jonga jim jonga. Ni namla ban buri yaladi no mensim bakoi. Namar ulong ubadap iki jaka baro. Ni yo jikai la ban stream kanang ba pensuk yangi ban siang thu sipang mensim bakoi la ban stream mensim bakoi kum galer. Handai umdei galer, handai shim naga jinglong jonga Kalau kadap igi jaka baro kum taru mensim bakoi dap igi jaka baro. Kalau kabe kasika bamon kum taru haba ni yo ya mensim haba mensim bakoi don hapo jongi ulia lamingi kat sabo umon ndai bangin sikri kat bangiman Nagada daw pide ban siyo to bar munsi bakoi haga dur jong paru ga siyo tanat ban syong hagi ying jong gibriu bar munsi bakoi ro usiyo tanat ban syong haga ni ga ying ga balong ga temple ga jong munsi bakoi kani ga met jong iken ga balong ga temple jong munsi bakoi nagada daw wat pun siyo si pi yo munsi bakoi da pi kwa bo nyai sa yai ne hapo jong pi haba nu munsi bakoi ngin yo priang ya ga bor haga jing ga jong ga jong pi on pen temai ya ga jinglong ga jong ya ga do not mau ya ga donut be jongi on pen kala ya ka on chi ni ka de jung don jong mun sim ko na maru mun sim ko aga dul jong ka paro ka dei ga jisim ka ba jem no na ga daw ya ga jim jong a jong pingin kala long chi ka ba jem na ga jing do no chi jing jem no dei la de mun sim ko yo jaga haga ni ga temple ka ba long ka met ka jongi amen hallelujah ambangang yoro itro na ga daw ga ni ka por ni dangken ma ngang scam ga jikai ga bangli yo hagni ga tio balem umunsim ko ro haga dur jong ka wain na mara gitu ki por pitip ga kamba ga ban kong tam ga bau trai ulale ga dei ga ba panggala wain ya ka panggala wain ya ka okay ne da dawa ai go yu try hagi por mun shua le da kalam go wain don jim kemen hagi jing ka wai kalam ro gum jo hagi ji skrib lai jongi hagi ne ga jaka habangi ruai habangi ro ngi wan shi ga jing ka wai amen ni don ni gi jing ka wai balon special palat ban ni ga dosian palat ban ni gi chicken dry fry ni don ni ga ni ga ting jong try pada bagi wan shi ga jing ka wai kan mau ga ni ga por kalam go wain anam don jing kemen le da kalam go wain nin sam tia bat nin yo tia Negara yo jingkerku kikong bijong terapi de ban sing to le pi kwa ban kemen man la kapor ni don kam ban yo ga ban sim ga ban kemen ban shash ko ye ga ting jong trai negara nai pan si yo mun sim ko jong le ha ga jim ga jong pi ha ga ni ga jen met ga ban tang gan continue ye ga ni ga jing kai umun sim ko ha ga dur jong ga ding umun sim ko ha ga dur jong ga ding ngi yo ega subject ba ngi ga kren wat pension si pi yo men sim bakoi ta shua bangan poi si te banta nga ko ban pension to ipi sepang jong ga bor jong ga ding ken mau ba ka ding ka pen khoi ya gi jing long ka ding ka pen khoi ya gi jabo jabai ngi haying asem haba ki don ki jabo jabai ki bangi la sar na yeng ngi brad shak per bat ka habangi pen khoi ngi sai le kum no ngi thang da ka ding itang dagadi negata daw nga ko ban ang ipigani po ki kon gi jong traro ha ka jingim ga jong aga jong pi ki de don ki shai don ki je jinglong ki basniu ki bam itnat ki bam dei ban don ha ga jing mi berkat ki bam dei ban don ha po donut ha ga jing ga jongi hanrei ban pun khoi ji ni nga de no ro hanrei de tang ga ding ga jong mun sem ba khoi ban ha ba wan ga ding ga jong mun sem ba khoi ning kong kan thang gi jinglong basniu ki ba ha po jongi negata daw ngi yo ye ga jinglong ga ba hallelujah negata daw nai pen sio CP yo mun sim ko naman ngimlong perfect ka banginang ya ga ban shikrio try wala lingi long ki bala IT show try hanai ka habangi ya ban pen habangi ya ban pen de bi ga jingkot ki don ki por ki bangi kum bakla ye kita ki jing bakla ki jongi ki jimbung ko jongi habadon ga ding ga jong mun sim ko un pen ko le baro hallelujah negata daw ga ninga por ki kon ki jong try nai pen sio CP yo mun sim ko jong try baga ding ga jong blai kan me hapo jongi baga sio to na ga ninga por habangi pai je ga ting ga jong try hagi kam apostol pi ken mau ba hagi kam apostol ga nong ga ban ning kong ga nong ga nong kong ai kod kod ga nong kong ter bat ga nong ga ba ki kam ki jong ga apostol haga ba u Jesus Christ u ong ina ga banta ki sunrang ki jong ba shwa bangan ya che ga te cha ha shwa bangan hikai ye ga ni ga banta nga kwa ye ga ban keli pi naman ngala ai homework ipi hagi ni ga tiyo ga balade na ai ko homework
Hong wa kalong kum ni kanu ni bagi niki senran ki yo pedang yo mengsim bakoi. Okey, sipau. Okey. Kanu ngi Jisu don bagi senran. Sapau. Okey. Ku boleh cibun? Ka jing ansar ka badai. Jisu na hadin ba ulimi pan na jingter. Kum using jong ka Juda. Usha ayap halal gede pna kum kon lang brot ususna. Pada mipat kum using jong ka Juda. Ubedon bo. Pada ayo yo try Jisu udon bat gisenran hado kanu sapel sngi. Pada bakut jong ka dengan sapel sngi haswa ba nkiu. Haswa ba nkiu sha beneng. Habakut jong ka dengan sapel sngi. Haswa ba nkiu uong yi gisenran ki jong ap ha Jerusalem tad an penkup yipi de gabor pinlong ginong plan ki jong apin sedang na Jerusalem ci Judea ci Samaria bat ci bakut ke pertai. Pada ki senran ro de jingkong wo kila ap ha kamera ka bahane ki kiu ha kamera ka bahane ka kamera ka bahane ka dona ka kamera ka bahane ka dona hapo Jerusalem ha jong ulum Zion nang dau ki ap ya jingkular ina menda umunse bakoi namar ki de ki bri ba angnor ya ga bo ki kimilanti ga bo ngangai ni don hagni ki bri gi jong trai ki batrang ni shisha ya ga bo jong munse bakoi nginam la balle de ga bo jong ni don kam ga bo jong munse bakoi bar kini ga ban ap haga kamera ga bahane pada bagi apa kamera bahane ong ga babel kal kala be kertet hadin balukut shipos ni jinga sha jongki daga jing duai ga jing sha jingit kile duai ki don hado kanungon chispa ar pewut ki apostol angta bagi duai daga jingai ne kawai ga jingmot ong ga jingai ne kawai ga jingmot ni ro haga jing sikir belai jongi ngi ha bandon ni ga daga jingmot ndai ban laga jong jingmot ka jingmut ka ba top ka ba hakmat tam ka dai ban pendon burom yo le kalau le na iban yo ya ga bor na utrai le ngim don ka jingmut ban pendon burom yo le ne ga ka jingmut ka baningkong tam hakmat tam ka dai ban pendon burom yo utrai ne ga le ngi don kum ka ta jingmut ngan ong pi nam la ban pen ya paraya ni nam la ban pen ya klat ni ngin yo ba ya ka jingelong ka we bar haka jingelong kawai blai usiam siapa akan no kalau kaba itnat kaba bahabat kaba itnat lagi kemak ke jong trai kan lu bagi para gi shonglang gi solang kawai kan don gi jing pensle kabantoi naduk girmian jangi jong orang bar hang tau blai ingkurku unukum gi jingkurku om haba ki kiu shega kamera ga bahaneng ang ngi gi jong trai gal gal be kerte gal ga dei ga kren sipang mun se bukoi ndai tan kata pad ka bible gong ka don ka ding ka beme haga kli jompi ki shispa arpeungut ki meding pilong ready ki shispa arpeungut ki meding ban haba ki meding pitip ka banengkong tam ka dinggale kumno ndade ya ka bor na banta joki hanai ka ding na hikai ha ka bor wat pen siu si bi yo men se makoi bar men se makoi ha ka dur jong ka ding ka pen khoi ya ka jaban ka badon ha po jongi bar na yo i hang ne ha ki shispa arpe ngut ka ni ka ding ha ba ka me nungkong ka pen khoi ya ka wei na ka jabo ha ka badon ha po jongi ka ta ka de ka jing shepting ite badin bo Jisu lesak na pna sana pna yo Jisu letep jing tep ki senang ki don che sepok krem sakajaka sakendong no shu ban mi sepok sor anu no shu namar ka jing isel hey jong ka jing sha sitam ka jong try lele ben yo hado bam tiu shu ban batai de bor tle jong nga ka jing yo i jonga na ka dong ngim don dau yang ka ban ai yang ka dau ban amit you right namaru blay lele bhapalat yangi kisenran gil yo iya hadu kanu bal pensitam ben yo Jisu lele ben na ka dau ki shifting hadu kata na ka ban taban sha ga dingna bar ki siong tho ba kisipai Roma ka to por ledeki lap yi nombot jong Jisu kin le ben Nera ki sunran. Wat ki lagi bot yo Jisu.
Kila tip dia ke jing shisha. Hanrai pan ka ba jai ka jing jong ki hadin jong ka jing sha yap jong jisu bala tep yo jing tep mak jisu ro udon shepo krem makiro kiri shepo krem. Amen. Tamo jisu ri udon shepo krem na ban pendep ka jing tho ban pelong ka bible jong ka ba shisha. Amen. Bagai ka bang kwa banong ipi ka ka por kisunran kiri shepo krem namar balai ba ki shepte. Nganong ye pega ni kapor ngam tip kat nungun na pedeng jong pi ri spok krem. Pide ki beriu ko ba don jingkon no blay. Pide ki beriu ko ba condor pidon ko calling no blay. Ublay u i je pi. Haba pi shash kor ki ting jong try ka don ka ta ka jingpen kende. Haba dono jong pi atro ngaru ngakwa ban don ban yo i ko bor ban ya lap ban hika ya ka ting jong me ngakwa ban yo i ko bor ban tuai ngakwa ban yo i ko bor kum no ban ya lam ni ka jingseng ngakwa ban yo i ko bor kum no ban ya lam ni ka jingwai ka jiro ngakwa ban yo i ko bor ban duai ni ka bentar ki ba bang pidon ka ta ka jing yo i ngatip ki don shibonang me. Amen. Badon na pling jong pila yad bun snem haga jing shikri blay. Pila yad bun snem haga ba IT show try. Hanrai dang pending ke jingkon. Nemar balai badon tang kawai ke badon had po donut jongi ke badon kam bad tang de ding jong bun se bukoi bad kata ke de jing shep ting. Ka jing shep ting teng ka pendri yang shepok kren. Pitip kani ka Bible study jongi hang ne. Lem day badon ki beri ke shep ting. Nanong ipi lada pi wan slam pin shitom ban yo jaga. Kim siap to. Nanong yang sesin. Lenda day bagi beri ki shep ting. Nanong ipi lada pi wan slam pinom yo jaga asyik. Nada kadang aku abang ipi kani kapor. Balai syai ke ja don tang kawai ke daw. Kide shep don shepok krem. Ke krem jonggan yang negara dah orang ni kapor ki kong ki jauh try ngakwa ban pensiun to ipi ndai shpokrem kala dai ngi bangin mi balong jingger ku na bentar riba kerja kala dai ngi ban mi ndai ban saka krem jong ka jing siu be ka jing siu bomla jongi saka no pinong ngamla ngam don bor ka bomla bat pi kalong ka bala bat ublay. Wat ong me badang kulung. Wat ong me baltrod. Bomlak kren. Handai shupun ko ngo yo blai. Lada pipen ko ngo ngan ong ye pi. Pinyo yutran ya lam. Yaga jingbi jongi un penstan. Nedra ong shep ting namar ngi don shibun ki jingsnya. Re shepok kren. Kani ko kubor kan yarap yang ini. Wat pensio si piyo mense bekoi daga ba piri spokre. Wat pensio si piyo mense bekoi daga ba shishong hantai bat klik ti yala de bat pun kam hagi mobile jori. Namar lahapokrem kan don ke jing pensio ke babon namar habadom ta ke jing dom ta kan wan bet haji muj berkat. Kan don ke besnu. Nedau wat pensiun si pi na katu jaga. Kalau dia kapor ban mi ban yosnya ye ka ting jisu usio tho ye ka jing tolak jong gisenran. Nedau ulai ban ye kendo bat ki. Sao peus ni wat ki sei ki don. La ka jong jaga. Petrus ulai pai se ka jing tong dok ka. Thomas la ka jong. Kitu ke bobol la ka jong andai ulai wat ki baro. Badabo late buat ikin namar kilong ki brigo bagodo. Nganong ye pi gani kapor. Ujo ublay bangi shikri. Ude ujo nin mentaba sidok ki bam jikot. Hado jong ki digi sniro udang like wat na kabanta jong aja pi. Bat kani ko kubor kan lo ko kubor kabo wat ye pi. Kabo wat yang apa dia pi. Pidai ban siong lo. Namar bau yang ni. Ukwa ban pendon kam yang ni. Barkai ka ba siong tenat ke babel ko. Habakan ni ka dingga me. Kabe aki, hitim katang ni kajing siap ting. Pada bakat tang lo di kajing siap ting, lado kajing siap ting. Nang tu kimi kibri berselur. Kimi kibri berselur. Balai yalap hasrok. Ngangai kimi kim kita kibri apa jing sikri.
Long in pelong you got street preaching. Ngaru ngalai. Kibriu ke baslur. Kibadon ya kading ke jong mensim bakoi. Kibadon ya kata ke mensim jong ke jing rahem. Entah ke bakriam. Hana yang badon ke dan kading ke jong mensim bakoi ingin ya rahem. Nak kata awal ada pikwa ban rahem naik bersiosi mensim bakoi sepak rahem. Okay. Berkesiau tu nak kalong kum ni. Habakilai ban yalang kinot ban kren. Dei bapi basana pna yo jisu. Nei mi ke kinte na jingshlo na da no jong jingshlo. Ki kren ya ka jingshi sha kren jingship ting ya ka bor jong ka jingmi pat. Baraba ki kren ya ka bor jong ka jingmi pat. Sem ko jong blero wa bor ki. Baraba ki yo ya ka bor nga kwa ban pi. Kani ka dinga ba dona ki ka kring ya ki ba pajak. Amen. Hallelujah. Don shibon ki ba pajak hagribat ka jai benru jongi. Don kampat i ki bru ki ba meding. Amen. Ngan nai pen sio si o men se ko. Ni ha ka jing chikring ngem kwa ban pen sio si o men se ko. Na mar ngi ko ban meding ka se bangilai. Amen. Ano ipi ka ri po la ka jing chikri blai jongi kam kring. Ye ki ba pajak. Ban sang i ka ding jong men se ko. Yo le sing la pen sio si o men se ko. Badam don ding sio. Check agar dengan jen jom gading sini. Nama gading ke Bible study ngahap bani kai. Nanti aku kongi jom try. Cisinya lah haga bor jom mensem koi. Iwan pagi mensem koi dor hadok lahi jah. Ngena ke jing tak ti. Nanti dah haga dengan bor ki kongi jom try pi. What pelipi? Ke Bible gong. Ketika jom teragam, what pelip no yo bensim, orang nganam pelip. Lada pi pelip, ya keding bensim berkoi, pi pension si yo bensim berkoi. Anak biang ada apa? Lada pi pelip, ya bensim berkoi, ya keding jo, pi pension si yo bensim berkoi. Kamu mau ngi pelip? Hakan nukur kau ngi pelip, ya keding bensim berkoi. Anak pi kini kisngi ke bangim ki degi sngi ke babon ka ngi pelip ye gading jom mense ko degi jingai daw hakika ngi pelip ye gading mense ko degi jingai daw hakika ngi pelip ye gading jom mense ko degi bangi klem be chika kam jom ga jishkri ba shash kor ga gading jom play ngi pelip ye gading mense ko degi bangi klem concentrate aga juduai ngi ta daw nga ko ban pi hado ka nu ngi pelip por ye ban shom ban puli ga gading jom tuai nga menena duk step nga syong hado banduan sini syong hagi gejek gejong turaban puli ga keting jong turaban naga bentaban ikaya pi ikon gejong turaga naga por kat no por ni ai por naga bentaban puli ga keting jong turaban ikon gejong turaban tongin kala ka bomon nginam pelip ya ga ding jong mesin ko nginam pension si o mesin ko nga ko ban ngi kat no mut na pleng jong pi people report naga bentaban puli ba bandua konggi kristan tungin ai ka por ka ko dor shotra ngana mo ai shipe bunda rela de pi ai ka por ka ko dor jopi utran de ku kading kanam lip na pi la no bar pin long ka jikar ko dengan ta jaki ki bobon par ke bang ko aban peni be gani ka po habangi puli ye gani ka ting jong trai nagani ka Siti jom apa sopo, nega bagi nega tu dekat ke bagi pension orang ini nega jikai, kabang komdi, haga dekat ke balai pe. Untuk wat pension si pi yang mensia berkoi ulai, dah bala shansha, ya pi haduk kesni, kajing sinspa. Wat pension si pi yang mensia berkoi ulai, dah bala shansha, ya pi haduk kata kesni, kajing sinspa. Om ban ngadu suruh jam om shansha. Sejisin ngak siau kendiat bahagi berun ong shansha Pisiang tu kemudian ayu shansha kemudian sil mana mau shansha ini day mensembuh koi jangan belai ubah shansha yang apa depi tungin aja cerita tiap
ngidon ta ka jing shon sharp hangi yo pim spatio to na do ka ski ka bangi IT ya la jong ka jingim ka jong i show tra la shon sharp ini bala shon sharp ini ngide ne shisha ki kon ki bapaka jong hima ki jong lai leram pat shon sharp ini syukur tangan ka jing long kristan dang artatin ban yo ka beneng dang artatin ban yo ka beneng ne ka daw kalong ka don kam bang don yo mun se bo ko na ma dai tang mo u ban shon sharp ini bangin long long ka certificate nagabanta ban long ki kun ki jom try amen on ka bible what ban siyo si pi yo man si ko you blay daw bal shon sham pi hado ka ta ka sni ka jing si spa nakali pi ka pot na do menu bal shon sham pi na do ka sni bangil IT konsorang ari haba one pai yala di show pa jo u pa wong ikini kintin walam ka jang kop ka ba kodor tam banikong bar bo ki duty bar sekawai pat le kesati ka dai kren ji pang jing shon sharp jo mun sin ko aku aban puli ne ne kiting jo tra haga ne babal ka kitab haga chiti jo aso pos ki no aso no kon kon bakal laga sa la shon sharp ya pi do mun sin bo ko ka jingula amen haga ne kon ko bakal sa u balong ka sanjat ka banta jongi hado ka jing sispa ne ka banta jo hi Resort. Balaga ar korin ng naman kong ko ba ar bawan. Ubal shon shablo yangi, bar bala ayangi ka sanjat jong umansi bakoy. Ha ka do no jongi. Ang ha ka do no jongi. Nekata daw kwa ban pani bigre por snap. Ngan pani pi. Ay ko ito. Kani ka lega bek, lega bla, ban pi kani ka bla, kadang cingkang, ban laru ban play ka, laru ban kang, ban hani ya kani ka bla, ke company ka basnai kani ka bla, kam judi claim dah talk kerteng. Amen. Ang naging company ka kerteng Twin B. Kam judi kelen to kerteng na bar ko kwa buron de. Pikwa balong kristan kelen ko siya. Nga kwa ban siya pa podo no jonga hang ni daga bor umansi bakoy. Iga sil kaba pensisya ngidey naghimaw blay. Ngidey naghimaw blay. Lagasoy tan ka sipay na din ade. Tumpayan ka ba? Kan ganyo. Ngidey naghimaw jong blay. Haba piyeng lang hagi ski ka ker jong ski ka bakado. Haba organization siya. Kina pilong confident. Kamat dia pun ketinggal soitan kan nukan nuru. Nai pilong confident. Memang. Adon gesil. Tengah ngiji kafti itu. Pikmen ni Negata dah orang ni kau por ki kong kijong try. Dan kante. Bandan ni kani kasil. Ne daw walay pension si yo man si bakoy. Walay pension si yo man si bakoy. Na mar day mo ubasil haga do no jongi. Yaga symbol kabakanjab ne. Ban petikna bangi day ki kon ki jong mo blay. Ikan ki bala IT show try ang city ang gospel ko jong yonis to nang banong ko bar pa. Kadung ko bakalar. Kan ki bala IT hagi tahu ay gabor ban long gikon gi jong blay kamu na do na tagas ki na sili
Okay? Nang dah kan ni por. Penting na minta kesni. Lada pisau tu ba pimpat don ni kan ni sil jing sharp jong mensi berkoi. Pin IT. Hadin jong ke jing kerenjong ngan kali pi chicken ni shikman. Pin IT laga jong ke jing ke jong pi akama ke jong try. Hallelujah. Barkai ke bajias na bahag ni por. Ke jing sharp kadai ke jing penting kena tho i kata. Kadai ke jing penting kena. What ke jinget jong iro ledam sil ika dega bor jong mensi bekoi kadang long duplicate ka fe jong i ledam sil ika dega bor mensi bekoi kadon poison kadon beat ya ne da daw kan ka por ni kum ki khon ki jong trai bakan long genuine kan long ka ba khoi ka ba gentang ka ba long real ka fe jong i ka jinget jong i ka de bandon ni ka sil ka jong mensi bekoi ambai ngang ya ro yo trai ki khon ki jong trai kan ka por ndai tang kataro ka jing sham kadai kum ka jingkam kenti wat pen sio si pi yo man sim bokoi ubala shon sharp ye pi ka jing shon sharp kadai kum ka jingkam kenti ha ke por ka bang shua singa ba ki ha bagi shirai lang bro hado gini gisniro ha bagi shirai gilang bro unong ap lang bro ule kumno nemar ki dan skibun ki kunun lang bro la ke jong ki kunun lagi jom ki try kilai ya bam plang shelo bat kadon ka por bagini kilang bro ye mix mo habagi ye mix hitip kumno gila bane jet deitang dega sil ke badan gilang bro kinong ablang bro ki shutang yunar bat ki sil gilang bro jongki ne tadang ndon ke jimba kala amen ngai ngo yo blai da bor jom mensi bakoi ula silingi gilang brot ki jong ide ginong bo jong ki bala don ya sil abang ikum baklalan tiro abang ikum sakama haba wadingi ngila don gesil unya lamdang ini ayo jing tau tiro tra praise the lord hallelujah nang kata daw bandon sil kalau ko badon kam haga jim jong ajong pi ka jing shon sha kan kadiro kum ga jing penne bom don bala ban pli kum ga jing penne bom don bala ban pli to ngadon ni ga envelope hang ni to kani ga envelope nga ay address ka ngaba le nga ay address ni ba ka envelope to the deputy commissioner to anda habang ngala ay address ngala seal hang ni pada habang seal haba pa ay yang ni envelope ndon balaban play impiro himno ban play na marbal toy address to the deputy commissioner DC ndon kibatray haga DC office ro haba kiyo I wala deputy commissioner part 1 lane ushim shuti digi banai kimla te ban play na marga de jong pingai jagat ngisai ai jaga digi city ha urang ba shnong ngapa igi city ban pan diga permission ban yelang berapa pa aga kali ngong ngan ai aga kali aga bala shnong jompi ban ngalasil itu tu try kali lane tu driver umla ban play lele kuaro mlo kuat be tambah umla ban play haban pohi haga kiti jong bang basno okay to ngaku ban ipi gani po kanu kadon borte bansil nganong ipi gani po hangne hapo jong gani city hapo angne ngan penibi de bagin jam sim la tho I kerteng jong I ban la thep hangne hapo kat ki bala IT la tho hang ni hapo an bala hang ni ya kerteng jongki bat la silang ni mano basir de mun se makoi ban preserve ya gani tak hado kata kesni ko bakado na nabi ke jing shop kalau ka jing shop kalau ngono ka jing penne banam don bala ban play okay leslang kanu rom don bala ban play leslang jing wala sin jong ju surum le don bala ban play amen
Nên tôi đâu cái mà qua ban penipi cái này po. Wat ban siêu siêu ban siêu bakoi balasyon siya papi. Nga qua ban penipi cái này po. Haga ni cái city. Cái address number balat ho iga kerteng la thep ang ne kerteng jong a jong pi. Balat ho ang ne to the God the Father, God the Son, sealed by the Holy Spirit. Wow. Ha ublay ko pa. Cái address đó. Ha ublay ko pa. Ha ublay ko. Balasil daga bormon sembo ko. Siya bang na? Doni kasoy tangan nun ban play. La address play ko na silmo sembo ko ndaka. Ndang bala bang play. Dia tahu pisiau kemana yang badan ke kerteng apa ni? Badan ke kerteng jauh pi apa ni? Balsil dia bor mun sembo ko. Dia tahu kat kani ka jingtip ka so special. Dan terlik cuban betai kita ka jinglong special ro. Ha hima basiang sui ulisin ko. Long iban basiang sui ulisin ko. Kat kata bau le na ka bantai jong ni. Ngidang don hok ni iban basiang sui ulisin ko. Dah tungin perkat ang ni jemet ka bamita. Wa basiang sui pi ulisin ko. Jong try ubalasyon sha. Aga jim jopi. Hadon tak sni jing siu spa. Ang kating jong try. Kami na aga jing tapti ka ba jam show. Hallelujah. Ang bagong hallelujah. Ka jing siu si ka ba crowd, nagi ba crowd tam. Ka ba umunsim ba ko usiu si kalong. Ka jing le landet jong ni yagi hukum ka jong pa. Kadang ka por ba try bitar. Yagi konstral bonsin bitar. Bonsin upin bitar na kabantay joki. Namar baki klem ya kat kamguman ka jong try. Hanay haba ubitar naman ta joki haba ki wan ban pan mak udang isnay ki udang ma biki. Pide ban siyo tro ba lada kedon ka por ka bangi kumbakla ublay bitar hoy hanay haba ki pan ma uma hanay kedon ka por lada ngil ku le sile iga chok ka pop klem de kala ka bamon ni ngop biang ni le biang pi shim ka buyo ni mense ko shim ka buyo lay ga jing ba aga jo kedon jing ma kan poi uput boble undam show unsio si kandan uput haga boble undam show but unsio si but haba ka po ta put ba munse ba ko jo boble unsio si don jima yaga jim jongi na marali iris no yaga jim snai ba yaga jimi negda daw wat pensio si pi yo munse ba ko jo boble ladaw pi ban ma yaga jim bakala jo pi kiba pi bakala haga bare ni ga baba hadi ba pi ban ma men ni pi ban ma la shai la wat le shu ki na mala le pi le chile undam bi pi kan ba unma kan ba le pi le chile kan boy pur ba un si ba ha ba un si na shifting yo kam don show jing is nei ba kam don show ka jing ma ne ga da ga ni ga por ki ko gu jong tra pi de kan sil to what let him sting tang ban tim ba ble jong ide ble ba ma rei udei ble ba pitar ba sil si bedan pe jing si ba ngim ko ban shim ko bui ga jing ba ga jong tra da amen ulama pi ula pankia pi ula pelai silang pi ula sumari pi haka jing si chapi la dei ban yap no niki dao jong gi jing jiang gi bobon je ula kul kui pi haka business ula le uni pi la ru blai kur kui ni balai di mai no ya trai haba pun kia yang ni dei ban shakri
Abo pulai jangi ni di ban siong de shisha ban IT yalah ke jong ke jingim ke jongi. Bukan amen. Asyik senang amen. Kan nunggu na pernah jong pipi yo mat jingkur ku nganget barok pi yo mat ke jingkur ku no turai. Handi pipi wan ro kedai ke jingkur ku ke jong turai. Kan ni bau lu kur ku turai na benta jong pi. Ngakwa ye pi nai pensiun si yo sen koi. Daga bang ngiklem syakri ba klem don ke jingkur selok ke bayi jen badu lei. Kat kini ke jing bahag ke bau bleu la le na ke benta jongi. La sana pna yo Jesus Christ ukon be ke jong blai. Ban la sana pna yo ke jing le ke ba bahag ke syirkai ke jing ke ba janai ula penyo hangi ye ke sna ula sispa ye ngi ula a siu ye ke ram ke jonga ke jong pi. Na kwa ban ong ye pe ke por. Kat kini ke jing le ke ba bu le na ke benta jongi udi perlok bahag jan jong yu bum ju no haki por jong jin jar haga bangi ot haga bangi yam ha bangi du uwan ban yaram dia tahu kan kini ke jingle ke bau le kongi nam lendet ye ke jingle ba ke jong trai ke jingle lendet ye ke jingle ba ke jong trai ke dei ke lenti ke ban siu si shi ka dei yo men se ba ko jong le dia tahu ke kongi jong trai pilong ke ba ko do ha ka ma ko jong trai. Dia tahu tungin ai mo yo ble di por barong. Habang yo lat ban ruai ngedo ko donut. Habang yo ira program ning sim do ko donut. Haleluya. Ko we pa ko we ka benta ka bang le na ka benta ban pendam bro me ble nginam ai da. Ada ngin le no do ko donut. Tiu tran shem siom ha. Bat ke nong ba ke jong beneng kan kemen na ka benta jong.